India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Nga dei Michael Pungro, bad nga shong sah hapoh Nongrah Nonglum. Kyrteng aïu kane ka music video ba phi mih mynta? Kane ka music video kaba, ïa ka channel jong kane ka music video ka dei ka Dajib Film, Dajib Production. Bad kane ka kyrteng jong kane ka jingduwai ka dei ka Wan Ngin Ïa Shad. Kaei ka jingmut jong kane ka music video phi ai kane? Batai khyndiat. Ka jingmut jong kane video ka dei ba ngi la pyrkhat ba la dei artat ka jan Christmas mo. Ngi skhem ba kane ka music video kaba ngi pynlait mynta ka dei ka jingduwai, ngi la ai kyrteng, kyrteng Wan Ngin Ïa Shad. Ngi skhem ba ki paidbah ruh kin ai jingkyrshan. Bad ym ba tang ngin ïa shad, hynrei ngi na community ba nang mih shakhmat ngi nang ïoh ban pynmih shibun ki music video, hynrei ym tang ka jingshad, hynrei kiba bun ki bynta music video, namar ka music video ngi lap shibun ki jingshem, ngi lah ban ak ka story kaba sngewsih, bad teng teng ngi hap ban ak ka story kaba kmen ruh. Kaei ka actress? Ka actress kane ka dei Balisha Kharkrang, ba dei ruh actress ba dang thymmai. Hangne ka por nga shu ïathuh ïa phi, ngam shym la pyrkhat ba ïa kane ka jingduwai ruh ka la wan release hapoh hangne hapoh hall kaba la thoh ka William Lewis Boys mo, ba dei jaka ri Khunswet. Te ngam poi pyrkhat ruh ba ïa lade ruh nga tang nga sa poi hangne nga sa lung mynsiem, lung ka mynsiem mo. Ba nga ïakynduh ruh ïa actress ba Khunswet, bad nga ruh ïa lade nga dei Khunswet, hajuh ka por nga poi ruh ha kane ka jaka ri Khunswet ban release ïa kane ka music video. Katno nga sngewkmen, katno nga sngew ummat, bad nga sngewkmen shikatdei eh pat ïa producer jong kane ka film, jong kane ka music video kaba la ïalam lynti ïa nga, bad kumjuh nga ai khublei ruh ïa kine ka Lewis, William Lewis Boy kaba la ai lad ïa. Wai phi ak tang ki para Khunswet bad actor actress ne? Em, kane ka jingduwai ngi mut ba kata ka jingak jong ngi ba tang ki Khunswet. Nga ruh ngam tip ïa ka actress ba Khunswet, bad nga dei poi pyrkhat dei ba nga long Khunswet namar nga im, hooid. Nga dei Khunswet hynrei nga ïatrei shitom, ngam poi pyrkhat kata ba ngan long lade ba Khunswet. Hynrei mar shu ïohi kane jaka ri Khunswet, producer mynne u pynbatai hato jaka kren ki ong ba kine ki dei Khunswet, actress dei Khunswet, actor dei Khunswet, bad ngi pynlait ruh kane ka jaka ruh ha jaka ri Khunswet. Ka mut ha ka sien kaba nyngkong phi kynduh para Khunswet ïa actress mynta? Ha ka sien kaba nyngkong ba nga ruh ngam poi pyrkhat re ba ngan kynduh ïa actress ba dei Khunswet, bad nga ruh dei ngan dei Khunswet. Te sngewtynnat ne sngewhun ne ma phi la ïoh ak ine actress ne kumno? Hooid, ka dei ka sien ba nyngkong, hooid, nga shim bynta bun music video, hynrei ka sien ba nyngkong ïa actress nga ai khublei ïa ruh ba la lah ban pyntylun bha kane ka kam ban ïa kane ka music video namar i la sngap ïa ka batai lang jong ngi ruh, hooid, i long ba shlur ba i don i, nga tharai ba ine actress in sa kiew nangne shakhmat man la ka por sha ka por ruh. Katno tylli ki music video ba phi la dep ak? Ka music video ngan shu kynmaw eh tang, mut 10 eh, trai. Ki kyrteng? Kyrteng ka nyngkong ruh nga shim mynsiem jong nga hadien ngam kynmaw shuh ka Erbatimon, nangta ka Yaisha, nangta ka Junom Bad Phi, nangta ka La IT, ani ngam kynmaw shuh. Ki film pat phi la ju ak ne? Ha? Ki film? Ki film nga la shim bynta mynta ka U Shah Ki Syntiew kaban sa mih. Dei kata film. Ki film ba la dep pynmih ha Bijou pat phi la ak? Film ha Bijou te ngam pat don film re, nga dei ruh dang thymmai hi. Hajuh ka por nga dang dei, ngi shop ba dang thymmai ngan ka khlaiñ rynsan YouTube kan. Ba dei ha, la ong kumno. Ba kane ka YouTube ka la sdang ai pisa te hynrei ngi la sdang ban mih khmat noh ka YouTube kan. Kine video ka dang don jong nga ka don sa ar tylli lai tylli eh. Kaei kata kyrteng, la mih khmat. Nga la klet ka ban shim bynta ban i ba ïajan bha bad nga, kawei ka music video nga sa pynlait ba kawei ka music video ba ïajan bha bad nga, i dei paralok ba ïajan bha bad nga, i dei ta, ngam pat nang ban ai kyrteng, sa peit kyrteng pat. Ta, khublei shibun.